ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 9436119558. A Sub-Divisional School Education Officer Jangka Southwest Khasi Hills District, Upa Dennis Nongse, ulama hamting yakino ginong hikai ki bajumulin ban IY pateng shakiway pat yaka kam hikai school kat hado bakala pendeko yaka puli puthi jangki khana school. Kani kajing maham jong USD SEO kalong hadin baki nongelam jong kaseng henyo trap Achik National Movement hapo kajing elam jong Presiden Usamla Lambok Star Marwen haga khatway tarik ubnai naiwing arajar arpuway kilalet ujor hakmat jong USD SEO baka seng kalayo pediang ye kajing ujor baki don kinong hikai school kibala shim kabu shabapalat da kabashu IY ye kakam hikai school shakibreu kibam thikna kakardan puli bat kibam pat yahap satyaban ajing hikai Shaki kena school kat kum gi kerdan jongki. Na kaliang jongi ka sang SNM Southwest Khasi Hills District mentang iwan ya kendo ya u SDSEO jong ka Southwest Khasi Hills District ya kaba ni na kaliang kaseng ngila yo ya kajing ujor na ki pajba jong kinong sosnong jong ka Southwest Khasi Hills District te halor kanong rim jong kinong hikai government school ya kaba na kaliang ka jong yi ngilayo ya ka jong ujar halor ba kinong hikai kiwan hikai school hapo kisnong kitau nrai ki klamwan kita kinong hikai kibadai hok haki school ndrai ki phawan pat nda ki wai pat kinong hikai iya kaba kita kidai kibala shuthum nda makihi ha ka jingseu ai tulop ibaret kata haki san manin ruajan iwan ya kendu ya kata namar ba teng ngiyui bat nyipej haki school baro kadai kawai ka school ai kajing nang kajing start ya kipat ba jong ka dong kathan jong ka Southwest Khasi Hills District nrai mis ngaudu jing kermen pat namar ba kini kinong hikai kiba dai hok ban hikai kiba long qualified ha na ka benta ban hikai school nrai ki sim sting pat maki namar kila phap lei haki wai pat kinong hikai ya kaba kita kinong hikai yola se kidai hitang ki matrik pas lani ki kelas 2 pas te kane kadai ka jing du nong ka kraw na ka benta ki khana school jong kadong kathan bat kan long ru ka jing seo du mensim ya ki kemi ki kpa ki bap high school haki school bap her ki badon hapo jong ka Southwest Khasi Hills District ka jengi bat ka baar pat ngiseo se ba teng yoi ba kini kinong hikai ki bala pha ki badai hok jong kita kinong hikai ki ba hikai school re ki ba pha pat hakiwai reng yoi pat ba kitrai sak dakawai pat ke business ya ke bagi business bat ke balai pat kalong ba kinong hikai kiwan hapo school klembiang por re kiwan kat ke bagi mon na kebenta ke jongki mereka long kajing di nong ke bakraw na benta ki kena school namar ba teng ngiyo i ban ngiyo e kajing ujoru ba teng ki syong ilakai haplau namar bamdon kinong hikai school te kumta na kaliang kajongi ni nang ya trilang bat ki pajba jong kadong kathan bat khamtam bat kena school bat ngakerpat ru ya ki kemi ki kpa jong ki kena school laradon kinong hikai ki ba sim kabu na kebenta ki kena school ke jong pi ki ba bom tista ban wan cha school na kaliang ke jong yi ni kerpat ban ya thu sangi bangi ru ngin la ya keberan kam na kebenta ban ujor syakibor bah kli jong ka district bat kumjuru jong ka jala te tang kini ki kentin
ba bu kajing kentu bat ken pham yakini kinong hikai nang ni sakmat kim desu bakin pha bagi wai pat kinong hikai rekin no dala dehi shaki school ka ba hikai maki bat ken 3 minut ialah kakam ba phila 3 bala bensyat hapi kum kinong hikai omdai ban phin shu ya bam tange katulop nrei phi shu trai pat daki wai pat kikam ba sar hangne iong ba ngan simkia na kabentakan nika kam bangi wan ujor apo jong nika office ka jong i te ila kular scam ba ngan ai daki jing tho syaki babun ki jaka bakin simkia na kabentakan nika kam kaba ni wan na kabentakan ne ka jing kibabun imat hakabagung ngilawan ra bat ngilawan air udah kecil hakmacungi te mai ila keren hakmacungi ba mai ruin ya trelang bat ngi kaseng ba ngin ya sim kialang bat kumjuru ba in ai kijing betha habaro ki school jong ka neka southwest ka jongi te taki digi kantin ki bakin dia ko bless you